Kaseng Voice of the People Party mentagasngi ka sautri kubnai rempang arjab san kalayo ban Pyllait yaki Mang Treikam jong kaseng na kamenta ka election MDC ka Jhadc Hills Autonomous District Council bat ka Khadc Hills Autonomous District Council yakini kimat Treikam la Pyllait daw Dr. Baskem merbo unong aiktin kaseng VPP u Dr. Karachan u Dr. Londoner u ba Prosper Rentatiang bat u Dr. Erpis Rani kine ki Mang Treikam ki kentup ya ki katto kanne ka jingburom bat bot renti ya ka riti senchar kari India ka jing senchar bakhoj basuba jing senchar ka balarkam jing yada ya kamat peni ka kernit bahin rio senchar troiri jinglong kenrat halakari karukom bat kendau katkum kibaim ka korbar sorbarkam ka polisi penrungkam bat kiwede Piga wigalong hi ka district council kumba ya keren menek ya don huturu hawi dei bat kam kaput kamut pakanda dei kana don bahaka proper research but documentation kaba mile ban suthu bha ya ka igi kaput ladang impat don ka proper research ka proper documentation dan ka kam jinja ban ya keren ya kiri kaput ka PPP ka ya hakata kadur ban study bha ya kini ki kaput jongi bat om de jaman study de ban pen klan pi ko wi ga long ba PPM power ya ki bri le pi ai bor ki bri bodon ha kaput dengan long pi ko wi ki jing bakla ki jong ka megalia ni la ban ba ya ki kha ki jaka ka ha ki kaput de ki bri ha ki kaput ni la le klet Hindi ka ega ba beron kam korong ban ni ben klan ki bangin wan ra ban integrate ki aga governance bakin long the center of governance hindi tam gi shongal kaput ni chin ni click no ki haba pila wan ra hi kemud katu kala pen scam ti wan organ example kumi fi haba pi wan ra kum ka encourage ki ban I see mi ki ban register ki jaka umnei bakin up baki beri kan wan sha shadow office ndai ka council hi kan yale kata kadur ban pensuk upai ba pi kawi kalong Lada ka governance kambiang Lada upai ba uwan ru ula ban ma te jinge endai ka governance kambiang ka bamut ka council kala ban I bor I mainstream but ban sim steps ki bi dei but kumu ban pensuk iki pai ba